Tengah pertu uma Korintus Rabon na kachinong barato wachang sa maiten kama da jus nya nga inami pertu nga da jus nya phile wa da ju contest MDC election da du snam arjar khat so dam empois ka thong ba da snam arjar khat khandele mempois ka thong te nga ang nut upoi se ka thong hnrei pai ba em chit ki hnrei nga diang deu khut man sin ye ka ni ka jing ye ka rai ka yong pai ba chimo wa ka sur ka yong pai ba man ka sur yong balai em humon do balai em humon do pai ba te la kat te la ha ka ni ka tem go kat ni wan arjar husan kwa persnya chapi ki pai ba yang khat ar bertum kro MDC constituency ngadang penpau biang ye kate kajing ang nut ko yele ikani election nadasnya ya happy kam ginong thabut yang khat ar bertum kro MDC constituency snya ba ngai comments yang phi ha ki comment section khnang wa mem de kwa uman kam ni de dep wo mpois ka thong te kajing ang nut ka yonga na chikat te de yu junga yo wa chemo wa mem biang em kajing no chiliang em kajing thut hai ni hai tai te mto ong wo pen thut ikini ki prolog MDC ko i contest lang wanga hanre kate ka mon ka yong ka mon ka ngai ka yong pai ba hi la jet u chong ka mon yong pai ba Andre nga kwa open snyau ki pai ba yang khat ar bertu mukro MDC constituency kaman snyau pi ka por da bun ki tem go nga yele ka candidate pen snyau pi ki pai ba Andre pan ma pon pi wa nga mye yu kujat haman lagi chnong mye upse yung haman lagi yung gisem ko yang pi han snyau pi nga i bertu inam yang nga le tipi nga nagaliang yang ile umpol kamte to wa bin ki thon ner miu her tam miu poi ha ki chnong ki thau yang phi duna ka pisa ka poi lan kamade yu phi ki perlok candidate put ya la ki chwa chanen daga jing pho ka jing phen henre nga election yang nga man ko jar ko dai tha ye man la te ka daw bon gum tipmit yanga henre nga ong ai phi ha gani kanti la da ei man sin phi nga ha comment section yang phi pai ba te la da mano kutlat ulomboi lembiang le nga tori gani ka kam to yang phi ki yanga o yen ba ka candidate ka independent candidate la ne ka candidate ganu ka party wala da ebi nga ka jingkar chan go pura wo pois ka thong kam wada yo snam wo thame kermen ni jingmut jing perkhat yang phi pai ba go thame bat ha ka sanchar khada la man go ka jing kala go thame khnang go ka pateng ka pakit ki yong ki khon ki su ki yong nga yang phi yo man ki jingkar khu go dap kar hai da ka jing rap yang bla kan rap na chorong ta sachi sin biang ka jing khu blei kit bok kruang phi snam thame u su kamen ni phi o chai o nang phi kam ki khon yong khat ar bar to mukro MDC constituency wa wo snam thame blai ka rat kur khui phi he chai tram bat hi man khi man khan ha kamai ka ji ha ka jing dap jing biang kar hai bat kham tam le u phi nga ka jing kar chan da ku kar chan phi po comments khnang ngau tip sap o yin chkhmat da ka jing kar chan go pura yang phi ki pai ba ka jing kar chan yang phi man go jing men sin yang o tori ka ni ka kam go khro kam go ko kalan da ka jing men sin yang phi nga yu thom ni ka jing da ka jing kre langi ta kermani wa gi wa haperdi ki jing do jing kermen ni
kermen ni wa bo i ke jing kermen ko hakmat to de ke jing do jing kermen kenal ke jing ker khu yang belai kan rat i mani ko tap biang ko tap kerhai po u pen hakiliang waro kenang wa ke konstituensi yang i na ke por em ko ke jing kala te dagani ke khubor chapi ki lok ki jor ki kur ki jaj ki kha ki man ki maya ki hajan ki hajangai khamtam ki chnong ki dang thame ki dang psia chagani ke konstituensi ki yang i kamu tip i ke konstituensi yang i to ke konstituensi ko psia ke blok won man ko konstituensi ko tam nawro ki arab khunde konstituensi te kermeni daga jing yang ti yang belai kan rat na jrong yo nomi khmat wa thame kanang wa konstituensi yang i kamu angnut pat ba dekat te em ko jing kala dagini tin ko khajak ko belai pi se jar ngo